Te mynta mo ngan pyni phi ki paralok ba ïa kane ka dieng mo nga la dep ban kylliang da une u tyllai. Khnang ba ngan ïoh ban shong ïa ki ngap hangne. Te kane ka ngap kyiaw mo. Ngan sa buh ïa ka halor une u dieng, te ynda kine ki ngap ki la lang hangne, te ngan sa shong noh ïa ki khnang ba ngan ïoh ban rah ban thep hapoh ksing. Te uto nga la dep ban buh hangto mo, nga la thep ha khap kine ki tyllai khnang ba kan neh. Te uto u tyllai jong kane ka kynket ruh nga la buh lang hangto. Te ngan sa ap shi katto katne por khnang ba kine ki ngap kin wan boi ha kane ka jaka mo, kaba nga la shna. Kane ka thliew sha u hangne. Te ngan shim khyndiat mo, une u ngap ngan sa buh hangne khnang ba un smat ban wan. Ngan sa buh hangto ba don ka kyiaw ngap. Kine ki baher mo kin sa dem noh hapoh kane ka kyiaw ngap khnang ba ngan ïoh ban shong noh ïa ki.